Yoroi try prabanget bat kilok baro ki bayai sha skor bat ki bay yai snap iga kitien ke jomplay ke bangi lap chofi blay ni ban kerkui ki jom chofi ngai kublay yapi baro kitu ki ba yai duai bat yasai da kabanta ke jing penkhia ke jong try ka jing penem ke jong blay ka revival ke jong try ka bu try un wanra akine kisngi ke bakhado ki bangi ngidan blay ni ban kerkui ki jom chofi ki shakri ki jom blay ki bayang bar ki ba partai ka kitien ke jong try ban yalap hakum kini ki por ki ba bar ki ba yi ki jing jinjar haki liang ki ba bon ki ba nging yu rei ka kitien ki jong try ki ba shakri ki jong blay ki lai lap kala long ka jing kerko bat na ka banta jong pi ki ba sngap ki kitien jong blay bar ki pra ngai ngakwa ban peteng ni ka jing kran ka jonga ka ba yedei bat ka tu ka bangala kran chisen sakramen ka prophetic act jong banget ka banta ka ba ar ngan sedang biang ya ka jingkran jonga da ka banga pulian na ka ktien ka jong play na ki gospel ka jong Matthias ka nang ba arfun riu ka khat ka ba arfun riu do ka ba arfu pra ka ong ne te ba ki dang ye ba mu jisu la shim yukpu bat ondaw lango wala kdia bat ul ai ki sunran uda ong to shim to bam uni ulong ka met jonga onda kumta ula shim ye ka khuriru bat baulango ul ahiki uda ong to di nakane pi baro taba kane kalong ka snam chunga kabalong ka jutang ka bathmai ye ki ba on sapun mi no na ka bantai ki babon ya ka ban map ye ki pop ngo ong ru afi bangan om di shu na do manta na kane ko umso uding wan tat onda ka ta ka singi bangan di thmai ye ka lambat pi ha ka himau khpa chunga te haba kilai rwa sam kilai lek no asulom ki odep kani gede ka jing sedang jong ka jingkran ka jonga ka ba ngakwa ban kran halor jong ka sakramen lane ka prophetic act jong ubanget yutra jisu hangni la rangi pet ye ka jing le ka botra jisu la le ka dai shwa banja ki aka baro bat la rangi phai na ka jing na ka jing shakri ka jong trai ka ne ka por bat ki sran ka jong ka beide bat ka sakramen ye singi la ban bo kum ki brio ye ka wei ka jingkali balai utrai un sha shwa bat un sawan ban le ye ka ne desi ka sakramen mar kisran ki jo ngin ya rangi pet na ka kten jomblai hagi kitab jong isaya kalnong ba saufun reo isaya kalnong ba saufun reo ko ongkom ne blai ladep ya tho lupa na do ka por ka jong isaya ya ka jing long ka jong o bar ka wei le ki jing long ka jong try ka dai ka ba ulakran ba ulong blai ubakran ya ka bakot na ka basdang ka dokot ka ba shpo ko ongkom ne ubadaya thu ya ka bakut nadu ka basdang bad ki bom patle nadu man barem da ka baong ka jingthmu jonga kan yang bad nganle yala ka jing sngo bha baro kani kdei ka jing long ka jong try jonga bad ublei jongphi ula deb ethu lupa isya saufun reu ka dokhat ka bashfo utaken utrai ubangi ngi shakri utaken ublei ubangi ngi mane udi ublei ubiyathu ikabakut nado kabasdang walarangi phai yakane ga jingchia hagabu traji su lale yakane lambat kisunran ban wanra yaka jing shakri ka bakraw wat hadu kini kisngi ka bamanta magata ga de ga jing khoi try lane ka sakramen ka jingthmu baro akabu try ukwa ban yathu hakane ga por ka dei ya ka jingja ka ba on sajia nrai lale lupa ka bible ko ong uladap yathu lupa ya ka bakut na ka basdang lading ipet hagajing mot briu ka jingi lani hagajing skotho briu ka jingi balai utrai uncha ashwa ngalo fi mane uncha ashwa ki baro bat onda ladep sha lesi un sapan jingbet no pilat un sapan jingbet ni kirang baling do un sapan jingbet ni farisi barong sha enga bangan le sakramen shwa bat kisunran ki jonga rekane kamsim poi kumta pinapet ka jingne ka o kadai gajing pen scam ja ka jing long blay ka o bolong blay o ba crowbor o blay badon bor o blay batip ka bakut na ka basdang o blay ba yatho ya ka bakut na ka basdang uta o blay jonga ba blay jongpi mar kani ken ka pen scam yang yi ki khon ke jong blay ba ki kristan baro ashitlup ka prothai bangin tip o blay ba kumno bangi gi shakri o blay o ba lesi o ba shu
le yaki baro haki baro ki ba umtep niu I hang ne bo le yaki baro ya ban ya tho ya ka bakut jong o nadu ka basdang dei hakene gi jing shisha ka ba u open pawila de men ba udan ka perthai u jisu ula le ekane ban pan skame gi jingat ka jong phi ba ga jingat ka jonga hangno lok be e ngin yu I ya ki wei pat ki blai ki ba ki wei pat ki brio ki mane ya u lane ki mane ya ki bakin le kumne kamdan nyimpat ju I bat umpat ju don ro blai uban ya tho kumta hapdeng jong ki jingmane ki baki kila mane yo ni aingo bangin ni jisu ubang ngi mane ba ni jisu upan skame ka ktien ka jong o bat upan dep yala ka jong ka ktien ka jong o ka ba u lakran ha ka kitab Isaiah sopun reo bu long blai ubale kat bo mon ya ka e ka burai long blai ba ya tho ya ka bukut ka jong o nado ka basdang bat kaniken ka pan skam hangno ngin pan song nong rem yala ka jingat hangno ngi pan song nong rem yala ka jong ka jingem ka jonge bar ka jing pan em ka jong o ka bo la ai ngi hato ka de ka shisha lani ka dai ka ba shu thok lani ka dai ka ba shu kran biria bar hang ni ka pan skam bo neu jisu long jisu u ba em u jisu u ba la dab yu tho lupa ya ka bakut ka jong o nado ka basdang bar ka ne ka jingjia ka pan skam kan ya ka jing shakri ka jonge kum ki khon ke jomplai bar kum ki shakri jomplai bangidon yu jisu ba em ula dab itu lupa ya ka jingyap ka jo bar o ka sngi ka balai nga samipat kin pan yap inga bar ka sngi ka balai kan mi pat la ringi phai beng shake e ka bang ong mane ha ka jing shisha ula adai ban sha ashwa ya ki jing sha ka jo baro ban pan tikna la ne ban pan skam ya ka tu ka snam ka bami na ka mat ban pan shisha ka mat ka jo ka bala lawat ka bala shoben namar jong ka jing em ka jong phi bar ka jing em ka jonga ndai ka ktien jong try ka ong ba ka ne baro kam chimcha dari pi pai hadien to ka ne ka jing le ka jo tang ha ka khat ka ba sau phunyo ka ktien jong le ka ong la dieno yu try jisu la kem yu try jisu but u Judas Iskariot o Judas we ni kisman ki jong try ba ya bam rengka bu try ba ya lek rengka bu try ba shakri rengka bu try jisu ka ktien jong le ka ong ula dieno yu try da ka ba do yu tang le putri kisbai ka khot ba sau khon nai ka ong kumni te kumni ru ha bo lawan ho jisu la ong khublei ko khanrat ula do yu u jisu te ul ong u kolok mewan ye ai ha kata kilawan kilabo ila kikti yu hau jisu bar kila kem yu kane kadai ka jing ya dan ti ka jong try jonga bar jong pi jisu Christ shimla ban le kumta ban sha shwai ki baro bat ban sapan jingbet na kinosin sha bat sapan jingbet na kilingdo bat ki farisi ban on sha inga bangan le shwai ka sakramen bat ki sunran ki jonga lok be bat ki para banget baro akan ni kasngi ko ban ni tho efi bahkan ni kam simja hagen ni ko por la dino you try ka jing sedang jong ka jing ya tho lupa ka jong try la ka jong ka jing em bat ban le ka sakramen ban ong kan ni kan ka de ka met ka jong ayu khu ban ong kan ni ka de ka snam ka jong ai ka khuri shimeka kan ni ka long ka jutang ka bathmai kan ni ka de ka jing thu jong ba kam shimla ban long hagen ni ko por marsinja lenti haga jing em ka jong na do bo le ekane tang ka khot ka ba sau khunai ktin chum le ka ong Judas ula do yu bat la kem yu ong ka kten jong le ha record ka ba san phunyo kten jo try ka ong on da la kem yu jisu la ya lam no yu she ka yeng ka ya fasurang ba ling do ha ki ba ke le lang ki nong tho ba ki man basan Petros te ula bot ula jingai du ka plau urang ba ling do te ba ula le apo ula shong lem ba ki shakri ban yu I ya kata ka bakut kirang ba ling do te ba ki man basan ba ka do bar baro ro kila yuwat ikisa kilam ler persya yu jisu bikin yo penyap yo rai kim sham kiten tu blek ong Petros we ne kisenran ki jong u ki ba e yo ki ba ya rengkat bo bat hang ne ka kiten tu blek ong ba shuman rengkat bu trai ulayat penban na jingai ong ka kiten tu blek bat ka bas ngusi kadai gane pinopet tangha kar dokhat ka ban rupu khnai kaktian jom lei ko ong po Petros ulen no yu try jisu ka jingsha ka jong kanrat jom pi bur kanrat jonga hagan ko por ka dei marwe lok pe het bar pra ngai baro ndan bakrshan yo
weni ki sunran ki jong Judas ula dino weni ki sunran ki jong ba ye Petros ula lenno bat ujisu ula debi tu lupai kini ki jinglen ki jong Petros nado ka basdang kampat chimjia bat hakani onda kala jia lapan kandet lapan kuslai lapan sngosi Petros hadin ula debi tu lupa uang ba men solenno enga shwabu siar unken i laisen men solenno enga bat kani kadai ke jingsha ko jong tra jisu ko kilok be e chunga ke khat ka ba nyobusaw onda kumta lasdang bantem ban mairo ngam itho yu neubrio te kumni kumniru la riusiar u Petros te ulakan mau ye kaktien u jisu bo la ong ho shwabu riu usiar men lan yanga laisen te habo la mi no asbar ula lan nyar kthang e sa kaktien tomle ko ong u jisu la shamaroi u Petros bo e ula lenno maraba ki bri ki ban kli u medai u wei nakine ki be yale ringkat bado Petros ula lenno o ngam itho yo ngam itho ito brio bat kumni ro la rius yar lok be ka jingsha ko jong trai jisu ka rekata marwe ula sha ka kal nong ba arfunyo Matias ka khwat ka balai ka tien troble ka ong ba ka jingyap ka jong Judas bala lenno yu trai bala dino yu trai ka tien troble ka ong ula yap da ka jingyap ka basur khai bat habala ra she ka yeng ka jong pilat la tiket yu jisu ka dekat ka bakat wei jisu to le nga khmat utaw leng skor la kli yu da ong melong sim ki jiu te jisu li tho o melong rai ha ka bamudui yu da kita ki rang ba ling do ba kita men basan shum la yathu ai ru em onda kum taw pilat lo ong ho mem sngaw ye ka ba katno ki ai ru ki lai mudui me shum la yathu te wat ka wei ka ktien ro kat ban pen kandet yu taw leng skor skat e u jisu ngapchar hapreng jong ka jingkli jong u leng skor pilat u balas bishar yu ka ne ka por ka ktien jong trai ka ong ka khat ka ba khatsan kal nong ba arfunyo la ai tino yu jisu ban sa rafna lok be e chung ka ne ka por ki jingsha ka jong trai jisu ka pula sha esno ka dei ha ka ne ka por ken ka bal ai tino yu jisu ban sa rafna yo ondala leben ondala sempat ben ktien troble ka ong la ai tino yu jisu ban sa rafna ka khot ba arfusaw habo pilat lu ite bo umla ai ro reitang balong ka jingki wen panban ula shem ka bar ula thet ele kikti hakmat utaw paj ba uda ong ngamdan jingram na kasnam uni ubahok pin khmi hi mapi tiberi baro kide yetho kin ong ro to kasnam jong o kanong halor jungi par halor ki khon jungi on rakumta ula plaj yu barrabas haki hendrai yu jisu la sempat ula aitino yu bon sa narfna tien jong try ko ong yu jisu la leben upilat abo bishar sham kanu ka pop sham kanu ka kam sniu ka ba dei yu chedu ka jingyap an sa narfna shame ko ka tien jong le bula that ban ong ngala plaj ila ka jong ka jing em na ka snam ka jong neu bahok lok ba e chunga abo perkhat ikak tien ka bo pilat ukran ban ong ngamdon benta bat ka snam ka jong neu bahok ngamdon jingram na ka snam uni bahok ngasngau ka snam ka jong try hadu ka ni ka singi ka ot dai ka benta jong itu baro ki bri ki bapap ki badon kam ban kala ka bomot ki balalong sisen yesi ki balan you try ki ba paide no try bat hadu benta ka snam ka jong try ka ot kwa ken ni ka jingle ka jong try ya ka ni ka prophetic act la ni ka sacrament ka ban skam kan hang ni bahaga ni ka por la shu ban le ban jingbet na no ro dan den tishu yu ban ong yesi no pilat unong bishar ban ong ni kirang baling do pelat janga kani kala de ka por ka jingsha utrai la sha shbon ke para ka jingsha ka bo utrai ula sha la itu ban sa darfna para ka khot ka bar funyo ka heading tu ka ong ki spai ki perthu ben yu jisu kladon ka jing leben jong ki spai rom ha ka por ana kum ta ki spai jong ta uling score ke la yalam no yu jisu ka yingba uling score ba ki la yalam ho baro chicken hon te ha ba ki la lot no iki jan jong
kila penkup kijan sau ho bat apa kila thanya ka pang singat te kisya kila penpong halor ka khli jong bat kila bo yu ho deng haga kti kaman jong bat apa kila dam kho siwa khmat jong kila perthu ben ki ong khublei usim gijo bat apa kila perthu ben ho kila sim yu to deng bat kila sho ka khli jong bat apa kila la perthu ben yu kila let no na kita kila lot no na kita gijan kop no bat kila penkup pat ki de kijan jong hi bat kila ilam no yu ya ka bansa narfna ka ktien chong trai ko ong la perthu ben la bom du deng na ka khli ka jong hadu ka tau trai sha lok be changa beli sha ka ne ga ne beli sha yala ka jong ka jing im ka ne ga ne de na mar bo ye ka jing im ka jong phi mar gi jing im ka jong ba din ta gadau ka sakramen ka jing khwai trai ka long ka bakentang hadu kata kata na mar yala ka jong ka jing im wa ai ti no ban yap na mar ki pop jong phi bar ki pop jonga ule kat ne baro ktien ka jong lai ko ong ule kat ne baro namar bo ye ka jing im ka jong phi ba de ka jing im ka jonga ka basa narfna yu jisu ka khot ka balai fu ar par hang ne fin da pe ye ka jing sha ka jong trai i sansat i shirkai balarang yu i kini ki singi ka manta ka no kan long ka kordit shisha ka no kan long ka jing i shirkai larang yu pe yu bri singi ba yap asurok ringkat pa ka jing sha accident de si ngimnut ban pe yu kan rat jonga ba jong phi larang yu i mar khmat bu shabam hatung inang dot ne ban pe yo ar ka ktien jong trai ka ong kum ne ka khat ka ba sau fu ar bat ula pen em ki wei yala de peleng umla ban pen em la do long em ki Israel tu un hiar manta na kata geding fna te ngin nget ho ula shani a hu play tu un plai ju manta la do umon bhai ju na ba ula ong ngalong u kho nu play ya ka ju de kita kai tru ya ke blasa nar fna lembat u kilai kran ben yo kitien tu try ko ong kila nyau ben ula pen em ye ki wei namar ula ya thu ila de bangalo no pen em jong ko perthai ye man ba udang dan ka jing shakri chi ki breo shwa ka jing sha ka jong hukum ne ki ba yap kila em ki ba ko ki ya ki ba mat la ki pe ki kamba ki jong le ki ja ha ka chi em ka jong ki upat ba bon u ye bot bo ye parta hosana you try ki kamba bar ki dakla ki ba bon ki bo try la le ka ba psai ki san hajar tang artli ki do kha san tli ki khpu khin jong le ko la psai ki san hajar la psai ki 1,000 ki brio ba ki yo bam ei o ka do ki kaman ka no ki sngo kaman ki sngo hun bar ki bot you try tang ban yo ki baro ki ba dei ha ka met ka jong ki ondai ki la de yo ha ka sngi bla sa na fra you try khin jong le ko ong la sha marwai dan mano bay harap yo but hakini ko por sngo baka tu ken ka sakramen ka butrai ula le shwa ban sha ikini ki ka dei shwa yu ban sha de se ban safan jingbet na ki pero sha inga bang le sakramen re ken ko por dan shu kalat yu try jonga bodu try jong pi dan shu wei bas snap yo but ka ktien jo try ko ong bayala deru try uklam jubab shiken ten ru chu snap jar hapleng ke jing sha budoi ka pusha ya ke ka ba daladi uklam le bat hapreng jong kane la sa arfna yu try jisu bat habasa narfna yu try jisu anda la sa narfna yu kila kren ben yu ki ong la pen em ye ki wei pleng yela de umla ban pen em da do long sim ki sul tun hiar manta na gani ga dingfna tingin yang nget yu ngap lok be chunga hadu kata ka jing sha ko jong try ula sha marwei dan mano wei sunran ula dino da ka bado yu wei sunran la lenno da ka ba kam ba ngam itho yo bat hang ne kiten to try ko ang la bishar yo drai marwe yu dan pleng jo kata gating bishar dan mano balait pan keren yo dan mano ban not pan lait ban ong une ulong kan rat jonga bat ka kiten to try ko ang ula sha marwe ka jingyap ka jong jisu ka khot ka basau fusan ko ong kum ne te ka jingdom kladan ka khandau baro na do ka ban ru baje do ka khandai baje te hamar ka bakhandai baje jisu la parta daga ktien ka bajam udong eli lama sabak thani kata ka balong ublei jonga balei ma ino ben janga lok be haba phai se gijing sha ka jong trai hadu ka jingyap utrai jisu udang le nyar ilade buat ublei I kumba ula klet yo badita grau upartai ke ka ktien
kabaong Eli Eli lama sabachthani ablay jonga balay me ino benyanga kopa balay me ino benyanga ladas ngutho ya gajing lenyar lana gajing kordet jong ikon jongpi lana ka khon jongpi asngau kane kan kadai gajing ngutho jong gajing kordet ka jong Jesus Christ unong pem beet jonga bar beet jongpi ubelanyar na Lord jokadikna wat ukpa ublebu ukpa I kumbaula I no I ukon hapling jong ga jing kordet pa kabusha halor jokadikna ka jing sha ka jong try ka bu try ula sha kat ni lok be jonga ka dei ka wei ka len tiba ka bakraw ya ka jing ga jong pi ba ga jing ga jonga ka bu la ya tho ya ka bakut na du ka basdang bar ka neken ka dei ka jing ya tho lupa ka jong try badi tagadaw nga sabo ikini ka bantay ko nga ka prophetic act yu banget yu try ka don ka bantay ka bakraw tam ka bu try habu syakat ni bali utray syakat ni Lord jo gading na bali bo pa uhaban I no yu kon Lord jo gading na barong but hapling jo gading kordet utray ulen nyar ablay jonga balay mi ino benyanga ukpa ula ino benyu kon marka ketien tong try ka ongkom ni uji sute haba ula perta de ketien bajam ula aino ele kemensem wow lok be jonga habing ipet ye kejing sha ka jong konrad jonga bot konrad jopi I ye kejing kordet ba yu ye kejing kordet ka botrai la sha wat u blaybuk pa u badan ringkat bat u menba u jisu udang dana preng jong kejing syakri ka ministry ka jong pan let pan nyalap pan hikai pan penkiai ki breu u yai don ringkat bat u man la kapor ha ka gospel ka jong Yohanes ha ka no bakat wei shwa bu Lazarus un mino na kejing tap u tra jisu ongko pa mela penon bromenga sa isin pat bakini ki breaking tip bangalong ukon jome bat me melong play jonga bat apreng jong kata ukhat yu Lazarus na kejing yap Lazarus mino nagajing tap bo Lazarus mino ukpa utan rengkat bu khon ki kamba ki jong u jisu ki bo le ki breu wa ngamle na ladi e ki bu kpa jong ukran ya kata ngale ki bu kpa jong hukum ban le ya kata ngale ka jing itu ringkat ka jong blei bu kpa baru jisu bu khon yu ya ka jing syakri jong ki arngot nrai ha kan ni kapor ka ketien jong blai ko ong la ino yu try u jisu haban ong ablay jonga blay mi ino benyanga dan mano disi bala ban yarap yu try kan kapor balim la ban yarap yu try kan kapor namar kaniken kedai ka jing khot yu try jisu banwan segan ka perthai ban sha iki baro ban em je kamen sem ka jong nompop bari tagadaw so ong kanika snam kalong ka jutang ka batmai ka mangalapan mi ino ek ban ma ki pop je ki babon bat ngas ngoban ong yipi lok pe chunga ka jing sha ka jong try ka dei hadu ka jing yap namar ka jing yipi balai utrai usha kat ne kalau yipi mane ka gan kalen tiba bakraw jisu ong ki gospel ka jong Yohanes kana bakat saw wang ngalong kalen ti chukpa ka ding fna ka bu try jisu la sha hangta ka long kalen ti ye ka jing im ka jong pi ba de ka jing im ka jonga shabaneng de ma o ban yalam nanti haperthei ngilai tang nang ni hakiwi pat ki state jong India pada bangi wat ega caka ka bangi thu ban lek nyimtip lenti ya ka habdan do way guide ban yala mengi ban pan ilenti shata lok be nang ni shabanang phimut ka de ka basuk ya ka jim ka jong phi ba de ka jim junga ban lek kam de ka basuk badin na kata gadaw dan kam do way pat ban yalam bar ka ktien jong blai ko ong u jisu long kalenti shabanang yero I try ka jing sha ka jong try Lord jong ding fna kam de tang na mar bu shu sha kum tu kam don kanu ka jing desi ka jing thmu baro ka bu sha ka dong ka jing thmu bar ka jing thmu ka jong u ka dai ban pan khre ken ban yalam ya ka jim ka jong phi bar ka jim ka jonga na ka ding fna shate shabanang ulong ma u ken kalenti ngi shabanang lok be din ta gadaw hagen ka por nga kwa ngini pet na ka ktien jong blai kitab jim pau ko long ka banyo ka khot ka bakhandai ko ongkom ni hadin kini ki ero ngalakhmi barakmi upat ba ablen yu ba uno umla ban nyau
naki kenja ban reu bat naki jaj bat naki paitlang bat naki telit barok ba kita yeng hakmat kata gaket pada khamat uta ukon lambrot ki balakup iki jengkup balik bat kiding telai haki kiti jongki bat kida ye perta daga ktin bajam kida ong ka jingpen em ho blai jongi besong halor kata gaket bat ho tau kon lambrot kata kadai ga jing yu ka jong yo ne sa jing itu pau ka jong kitab jingpen pau upat ba belen ya uba omla banyo naki kenja ban riu baro nyautli ki kontinen jaka perthai lok ba it changa iwe ikan jaba upat ba belen ong ka ktin chong trai ki jat ban riu bat ki kenja ban riu baro ki dan ka khat ka jong blai ki le yo ka ktin chong blai ka ong ki mane bat ki dai perta de ka ktin bajam ki ong ka jing pen ho blai jongi ubashong halor kata ka khat ka khot ka bakhat lai ka ong kum ni ti we na kita man basan wala kali uda ong hanga kini ki balakup ye kita ki jangkup bali ahto kilong ki bat nang no kilawan ti ngala ye thu u ko kanrat me tep mame ti ong hanga kini kilong kita ken ki bawan na kata ka jing jar bakrau bar kila sait ye kita ki jangkup jongki bar kila pen khoi le ye ki ha ka snam jong utau khon lambrot kani ken kadai ka jing sha ka jong try ka bu try usha bat ka jing pen khre ka jong kadai bangin dan ha ka chaka ka bu try un saya lamengi bat hang ni ha ka kitab tempau unong yu hang ni bu try pen yo anas ya ka jing itu pau ba ka bakrau bar kata kadai yu pat ba belen bomla sho banyo we ne kita man basan wang ula kali uda ong kini ki balakup iki jengkup balik hatu kilong ki bat nang no kilawan hakmat jong utrai hakmat jong kita men basan hakmat jong ki angel kaktin to balik ong baro kita kijat men reo kidan ye ki jengkup balik ki kini ki jengkup balik ka jengkup balik kadai lapan kop lane lapan khoi lane la sait khoi ya ka jingim ka jongki de ka snam jong uta ukon lambrat lok bait ka tu ka snam ka bu sha utrai ka ba mino na ka met ka jong halor ju ka ding fna ka bu la sha ela ka jong ka jingem ka dei ken ka jing pen khoi ye ki pop ki jong phi ba ki pop ki jong ki jeng kup pali aham tu kem dei ki jeng phong ki jong ka do ki jeng kup pali aham tu ki dei ki jeng phong ki ba utrai ji su la pen kup yangi de ka snam ka jong the cloth of righteousness ong Isaya kita ki jeng phong jo ka hok kita ki jeng phong jo ka hok ki jeng phong jo ka hok ki dei de ka snam ka jong Jisu ki jeng kup jongi ki jeng kup jong ka do hang nei kim dei shu ki bangi kup hakmat jong kanrat jongi ha ka khet ka jong ka ba u un saya la mengi pat lok be ba pe ka ni ka jing ja ha ni ka jing em kristan jong phi ba jonga kam kut halom jing tap ka jing yap kam kut halom jing tap ai ngo yu ble nam ta ki kan hon ki ba pher ki bangi yadan hang ni ha por thei rai ha ba ya priyo ka ba kut jong ka kon hon balang ha por thei ka den halom jing tap on the ladap tap yu brio khandau yawan phai no sieng nalum jing tap chatei mano ba dalam de jisu kan obalong ka lenti shukpa ong ka bible bat ban yo ye ke de jenkop bat ba unlong ba unong yelam lenti de ge em go jenge pidon kam ban priang yu ha ge em go champi ko mangala kran ha ga ban kong jong ka tu ge jing yelap hang ni ngas ngo kani ke e ka ba phi pila priang yu trai ka don ka nong ka ba khrau ba ka jing em go champi nalum jing tap pin sapoi she ke ne ge jaka mano ban yelam ye fi uri konrat jonga ba konrat jompe om shimla shu ban le ha ge ne ga por jong ka ji lenti ge jong o ha ge jing sha janjar ga bu la sha ge jing chedu ka jing sha pan yap ile de namar ba ke ne ga por kam de shu bari ta ga daw ulai ya thu lupa ya ka ba kut ka jong o na ka ba sedang bat ki simran ha ka kamra ka ba haneng ban le ka sakramen bari ta ga daw ka tu ken ka sakramen ka bu le ka de ge jing thu lupa ka jong o ka bu un sa sha wat ika snam ka jong o ka ban jaw no ka met ka jong ban long ki jan kop ye ka chi im ka jong phi bat ki chi im ki jong ye ka chi im ka jong ka bu un sa pan kop ka ta ka sngi bat ki ban yo kop ikini ki jan kop lok be de tang ki bran yu jisu de tang ki ban pan ma ki pop ki jong de tang ki ba pdiang yu ha ka chi im ka jong ki bat de tang ki ta ken ki ban yo ye ka ni ki jan kop bat sai sen ko ban oi phi lok be jong
Bagiran kam ken ban penbet jala ke jong ke em giran ni kisngi ba ke jingwan arsin ke jong try ke lajan bala da ke jingwan ke jong try ke ja ke ke hakin ni ki sngi ke ba manta da ke jingwan ke jong try ke ja hakin ni ki sngi ke ba ngi gi em manta hatu ke jing em ke jingi gila long ready ne am da sham yo ka jing em ke jingi ngila sat ne am da ke snam ke jong try lapan khoi ne mi ki pop ke jingi da ke snam ke jong try ban lok be it bandan hakin ni ka khat ke jong try bandan habaneng ka ken jok le ko ong de tang kita ken ki bala yo sat khoi ya ka jing em ke jong ki da ka snam ke jong tau khon lambrat nang no kini kiwan ki haban kli nabar ki khlamyo ban mat ye ka snam ka jong ki teman basan we ni ki teman basan haban kli kum ne ki jankop ki bali ki ne ki bru ki bakop ikini ki jankop bali ne kiwan nabar ki khlam snau tho ik sam ka jong try ki angel kim chem so tho ik sam ka jong try ki prophet ke jong play ka tin play ko ong u jisu ong kum ne wang ai ngo ba phi phio i man tha ki prophet ke jong play ki kwa ban i re kem shem i nga ban ma phi ndei tang mi i reng yo ban mat bat yakin ken ha ka ta ka ski kin selingo kine ki bawan nang the kine ki bawan rengkap bagi cengkop nei ki wan ban lok be he chunga kan ne ken ke de ki pen kre ka prophetic act ka butrai ule lembaga sakramen ka khubor ka bakraw shapi man ta ka ski ka dei ka jing pen kre ka jong try ka jing ka jong phi ban dana ki hima ka jong play bar ki ban dana ki hima ka jong play di tang ki token ki ba pedeng yu jisu ki jong chuki ki ba kala ka bomot ni ki pop ka jong ki ba ki ya ki pop chuki baro la yo ban sat no de ka snam ka jong ba dei ta ga jisu song om shu ma phi ki ba em u chris u em po jong phi u ta ba don yu chris u long jing thao ba thamai lok ba e you don't come ken ban pan bet re you don't come ken ban pai la ko jong ka em shu try you don't come ken ban it la ko jong ka em ka jong shu try namar ri tang kita ken ki bara yo sai kho ki jan kop ki ki de ka snam ko jong khon nam bra jong blai di tang kita ken ki bangin su yo ban ta ban ko ban kli ko ni ke jeng kli hatu ni don ni dei ne amangi iwei na kita ki pat ba ki babon ki balo yo kup de ki jan kop ki ba kho jong ka snam ko jong try jisu hatu pidei ne am iwei ni kita ki pat ba balada nyingem dei ka sadon ka jing kordet ya ka em ka junge kanigen kadegi jing kli ka jong ai fe hatu pidei ne am iwei ni kita upat ba ban ya don banta ha katakan ka khet ka jong play ban mane you try ban kentiu you try ban pen kraw ka kerteng ka jong try hagar khat ka bakhat we ka ongkom ni bat ye kita man basan bat kita ki saw jing thau ba em bat kele ya habdam lagi khmat akhmat kata ka khet bat kele ya mane dem you play kida ong amen ke jing kerku bat ka buram bat ke jing start bat ke jing aingo bat ke jing penon buram bat ka bor bat ke jingla hau play jungi se ki bom jukot ban let ban mane dem you try ha ka khet ka jong phi dain em iwe na kini ki pat ba bala da phim dei ka so ka ni ken ke dei ka jing pen sap ei ka jong phi ye ka jing long kristan mantha ka ba ka palang kristan na kini kisngi ka niam kristan na kini ki ri ka jungi kalawan mentala jan arspasnam ba lok be e chunga da ka jing im kristan jong phi kadang dei tang namar ka tu ken ka jing ye don shiliang ka kchat chika perthai shiliang ka kchat sublai ka so ka ni ka dei ka bakut jo ka jing im ka jungi jong ka jing long kristan jungi kam dei bengin kot halum jing tap bat ngasngau ka jing im kristan jungi ka dei ban pan kut ye ka jing im ka jungi ha ka khat ka jong play ka jing yam ka ba ngi yap operthai nang ne ngi layap ye ka mat jungi lara de ki wei re kan mau ba ka man sem jungi ka dem bat dei ka tu ken ka jing im bom jukot ka bangin sahaban im la ka dei hadu jok la ka dei habreng bat kan mau nga kwa ban ong fi sai se na ka dei ka sngi ka ne ka prophetic act ka sakramen ka butrai ule kat ne ban sha ela ka jong ka jing im dei na maru pen kre ka ne ka len ti ba ka ba kraw ya ka jing im ka jong phi ba ka jing junga ba on dang la yap nang ne na por thai ni saret pat cha ko wei pat ka jaka ka baneng ba thmai ong ka tin jong try ka tin pen kre ka jong try ya ka jing shong ne ya ka jing im ka junga ba ka jing im ka jong phi hang te ha baneng ka dei bangin ka e ka bang ni im nang ne nyin siyo ban le kemen hang te ha baneng ba la da ka ta ka jing im pen ban ka long ka jing le no ei ya ka jing shakri ka jing hang ne por thai ni ha pan perkhat namar kan mau ka don ka bainong ha por thai ubrio batrai baro ju trai khlam bainong
uyo la ka jong ka bainong ka Bible ko ong bo brio baro banget yu try ursayo la ka jong ka bainong la ka dai brio uba im ha ka pop ursayo e ka bainong ka jong hudujok udi brio ba shakri hok yu blai ba ej hok yu blai ba le hok yu blai ursayo e ka bainong ka jong beneng ka bainong ka jong try ka don yangi ondang ilalai no nang ne ka perthai ka kitien jong try ko ong yin siyang khmat ka jing bishar ka jong try kitab jing propagolong ba arfo ki baret ki bakraw ki yang lan hakmat ka jing bishar ka jong try but you taken ubam don ni ka kerteng ka kitab jong ka jing em on sabrat no you shadu jok teng utaken ubadon ni ka kerteng kitab jong on yalam you shabaneng kan mau hakan ni ka jaka ka ba yo nes yo i ka jing to pau ka jo utamen basan ukli ni ki kini ki bakop i ki jeng kop bali ki wanang no na e kilawan but ka Bible ke to ahne kini ken ki dei kita kiba wan na kata ka jing jar lok be bai kra ni jing jar ka ba unong to ang ni khot ka bakat sawong kini kilong kita ki ken ki bawan na kata ka jing jar ba kraw haba phai she ga jing im kristan jong ni hang ne hapo ri jong e kasngo ki jing jar kim pat wan satya ngim pat ya lingba yi ki jing jar ngim pat yasham yi ki jing jar ga chi em go jong e ni chu sngo jar namar ba ngim yo sho ban jing sang ya ki jeng mane lakhang ni chu sngo jar apreng ki jing yasham ka do rebat utrai ngim pat ya lingba ki jing jar ni dang chu sngo jar re ki ba bon ki bro ki ong ni la ya ki jing jar phila sha law ling khoi ko ma sha ki apostle ban sha sempat hayo na ka banta ka gospel ni la sha ki jing jar ki ba ki apostle ki jong trai ki la sha ki jing sha set bandi la dan ni ki bala sha disi ki ba la sha jar namar ka gospel ni do no ela ka jong ka jing em lok be ya ka ri ka jong e nyim pat ya lambai ki jing jar ka weiru abangi shakri yu trai hanrei ni shu sngaw jar ban ni wan ra ki jing sngaw jar jongi da ke ba ong ni la sha jar ki jing jar ba kraw ki bo trai ki sula da kran ki ki singi ba khado ki sajia but wan tang ki jing sngaw jar ki bang ya kendo mentaro chibon ba nangi ni la phaidien ka ton ka jing phaidien ka ba bon ba jong ki krista ni ki singi ki ba menta wat ka jing kala ka ba mot jong ki brio ru ki ba bon ba ki ba danglong ba ka perthei dang ya ba ka perthei dang le ba ka perthei ki kala ki ni ki singi ki ba menta re ki ba bon ka dei ka tu ka ba jisu la de itu lupa ha ki singi ba khado ka jing e ki ba bon kan man khriat bat ka pop kan man bon ki ba khado kin long shwa bat ki ba shwa kin long khado la da pai shakani ka jing ong ka jong tra jisu ba ki ba long shwa kin long khado bat ki ba khado kin long shwa ni i ki ne gi de ki singi ki ba ngi i ha ga jing em ga jong e lok be e ngas ngo sor khai ha ba ngi yu i kum ne ya ga jing em ki ba bon ba ki ba la long shwa man shwa ki la long ki ba khlit na mata jong try man shwa ki la long ki bru ki ba klang ka ding na mata jong play ba ne ki baro de ka jing e tu try re ni yu i pen ban i kum ba ki ba long shwa ki la long khado bar ki ba khado ki la long shwa lok be e chunga ngas ngo ki jing jar ki bang ka ktin tok le ka kran hang ne ki wan na ka ta ka jing jar da ngim ya la bai ka jing jar ka chi em ki nom yo ai ka banang ni nom yo ai ka banang kumruk ngin yo banang klem ki jing jar la dang ila imsuk ha ka jing em shakri blai jonge ngas ka ka ni ka singi pet ba lok be e ni dang chu sngew jar ila wan ra ki jing jar jonge ban ong ba ka de ki jing jar nge ki jing jar ki ba ngi ngi de shama ga jing em ki dai ka jing sha krai kli jong ki sunran ki jong trai habang ye kren ki jing jar ka gospel ga kata ki jing sha sempat ki jing sha set bandi ki jing sha ki ba ki sha be ben ka balang ka ba sha be ben kata ken ki jing jar namar jong trai ndei namar ka no ka ba ngi le sing i em nak ka banta ka ni ka do bansha lese bansha set bandi namar batu namar bale eki basneo ha ka do badi ta ka do lakem yeki ba la set bandi yeki ka tu kam de ki jing sha jar ha ne ka ba ki ne ki brui ki ba kop ki jeng kop ki ba la sat khoi te ka snam ka jong khon la brat ki ki ba wan ne ki jing jar ba kraw ga bible bar ka tai ka jing jar ba kraw ka ne ka jing sha jong pi ba jong a ken na ka ba ta jong chris
Lasha leben nabar bengingat you try. Lasha set pendi nabar bengingat you try. Lasha bertuben nabar bengingat you try. Kajing syak ke jong try Jisu kajing syak martar ke jong try. Bar ki martar ki apostle ki bala syak na ke jong try. Kaso ke token ki de jing jenjar ke bangin ke Bible ke kran hang de jing jenjar ba bakrau. Ki jing jenjar ki de jing syak ju ki apostle. Baro khat wengot ki apostle ki jong try. Kila syak i gijing syak martar ke jongki mdei namar ke pop ke jongki reiten namar upres ubahag tu gopor ke sorka rom kong sange no ban yalap ye gene ke gerteng kelet no ye gene ke gerteng ndai kini ki senran ki jong turai ki ong ke bha bangin ko ongo yu blei ban ye ka bangin ko ongo yu breo bat deina kata gadau kini ki sigi ba benta dan em ki bri ke ban ong hoot na ke benta jong turai ban ngah bangi pet ye ka jinglong jingman hagani ke jing em kristan ka jongi jongki bobuan ya ikumba ngim nilalen yu try kumbalan Petras chisien la kilalen yu try la ngilalen yu try kala ka bomot ka makalau Petras len nyar kumbalan nyaru Petras la ngila di yu try wat nom le kumale Judas ban suicide tadi pai shuble kala ka bomot ladang yala you try marway ngim shimle you try la kat tang gila kala ka bomot kila banong ngala kala ka bomot kat tasnam galadon ka balang kat tasnam ngala shakri you play ngampat job iweru iman sem you try ngimpat shimle ru em you try ngimpat job yaka men yaka para you men you para ngimpat job iweru iman sem you play kala ka bomot wat nom you try marway lok pe bana so ban ong yefi hagini kasngi ki jing jinjar ba ki bang ngin se sham la ka Bible ko ong ki neken ki wan na kata ka jing jinjar ba bakraw nga so lok pe kata ken ke dei ka jing khot ko jong play ka im ko jong e dei ki jing sngo jinjar ki bang ngim shum yo sho barle ke e go try lokwa e la ka ka ja ka jing man ko jong try man ta ka me hatu gila le e ni em you try ila le ne mi ke ko try khot ke jemu jungi bat aso bat oi fi le je ke ko try u khot ke jemu jungi ban le duai bu try un pan khi nang ne shakmat bingila ban le e you try namar di tang ki bayat na ke jing jinjar ki ban yo ya kane ka baidong ka bu try la pan kre e ka baneng ken kumbala tho hang ne ka tin rum le kitab tan paul no mat nyo balok pe e junga nga pan phai ngi seisen to ngin wa de ji de ga jungi kan ni utrai la sha kan ni ken ka sacrament ka don ka jingmot e ga ji im ka jungi ba ka sacrament ka utrai le nang ne na porthei bar ki sunan so ga jing sha bar ki jing ja baro e ga jing ga jungu hadu ga jing yam ule e ka na mar pan kre e ka lenti ba ka ba kraw ka ba ma u long ka lenti sha banang ong ka Bible ka balang ka kut halum jing tap hanrai jisu na lum jing tap un yalam ngi shabaneng namar ulong ma u kelenti bat ban yo ye kata dan kam ye kejing kala ka bomot ka basisha dan kam kejing raikot ka jongpi ka ba yeng skam ka ba yaine hadu ka bukut ban yeng bo try bat ban bot utrai hapeng kejing janjar ke ban sawan hapeng kejing syak janjar ke bagian siya lomba ringa sopan ong ye fe yaine namar ka Bible ko ong kita ken ki bala site khoi de ki jankup ki jongki de ka snam ka jong khon nam brat jong blai jadi kita ken ki banan ha ka ket ka jong try ban money yu ban pung krawi kerteng ka jong ne khot epi sai sen ngani ka sngi ai ka ji em ka jong phi ban yeng scammer ban yai ne bo try le no la de pim pa le ye you try le no ban tha pim pa duai ki jing ka sam duai no try la de ska pori uban wan ngi gidang haban kala ka bomot ban so tungin pa shu play ba tungin le ka mon ka jong play ba ka jong arsen ko jong try nginong ki wei no pai ba ublen ubadan ha khat ka jong play ha ga ta sngi ringka bi jan kop ki bali ki bo try la pan kop yang ye ka snam ka jong o ban sat ki jan jong ka do jong e baro ka snam ka jong o ban ngin dan ka hima ka jong o ka buram yu try kan bang amen try nga pan banai ka ktien ka pem ka jong ka ni ka sngi kan wan ra ka jong plat kan wan ra try ka jong try support jong ka donot ka pan scam ni ka jinget kristan ka jong try bi
Baik ke ke banging ngelanget hadu ke ning sngi try ngin ngos kamro bangin yo ke hima ga jome bat bandon ken trap gro ke jika ka me able junga me kwa ingi bangin dan try be junga ke sakramen ka me melale try ke de jingi tu lupa ye ka bakut na ka basdang ka me try melastam mat kisran aingo ikene baro ka me mele try kam de ka mata ka ke iro ndrai ke de na ka mata ka me kwa ken able junga pan pen skam ga jingi kristan jungi baka jingim kristan jung banget kam de ga bakut aparthai nyisdang na aparthai ngin penkut sabanang bat di tagadau try yalam ya ga jingim ga jungi bingila ken pa ban bat skam ban riken dong ban sumare lo go jong ga jingim bat ban im ga jingim ga bakut ka bapan sngom hai me try bakadar hadu ka bakut ken yable junga namar ka ktin jome ko ang jaro bayai ne ga bakut un yo ga jingim bam jukot bat skam yiki banget jome bat skam yiki ba yo skam yiki ka ktin try kandong able junga ke jeng penskam ke baga sakramen ko try sedang na kandau on penkot ingi shabanang try be mela sedang na kandau bat menta me don ka khet ko jong blame ong nyen sayo ban ya bam ha ka hima ko jong khopa ko try be junga mela pen kre ingi ye ka sakramen ka bang nyen sayo ban ya bam ring khat ban me ha ka hima ko jong khopa jong yu ba banang ya la me ngi try bat ri ye ka ji im bat ke jingat ko jong try be ko borom jisu ngapan banai ke jempan khia jeme try ki bobon ki badon kami ke jempan khia hagar teng jisu ki jimpang baro kin kin pra nga sei shbar ki bor che dujok nga sei shbar ki so ki kre nga tim ke jimpang kan mino ko try ba kron ki mat ki khon jeme le ka kamba try ba kron pen ime ke ban sem try ken kala ka bomot ko borom jisu kan nado manta bal kerta amen ko borom yu try pra ngebe amen